Kini gede ko All India Radio Chelong ka kubor ban puli di kasan lijana kimat bakong sanjong ka kubor. Ya sa sekolah dari India bat ke Vietnam. Banetre lang bat ya rap mar keliang haki kam ya dari. Ya thai ki menteri ketnat puli puthi jong kari India ban pentri kam ke National Education Policy arhajar apho hakalampong National Education Ministers Conference. Daka adong la penjari ya ki kali ki baya lungba ke jengking dam yam bat jengking duar ksut ke menteri kam mardor. Bat pembela ke Sarkar Meghalaya ya ki jaka hai ki kla adong ban long ki jaka ri tengkai ya ki senti rakot bat ikisim. Ki kubor ki babnya. Kari India bat ke Vietnam ki le soi ya ke sekolah Joint Vision Statement on Defence Partnership hakalenti sakasnam arjar laipo. Kaban kentiu ye kilat bat kurkom trekam ban penyari ke jengi trelang kaba kile judan hakaliang ke kamya dari. Menteri ketnat ya dari jong Sarkar India Rajnath Singh ula pelongji keren ba menteri ya dari jong Vietnam General Phan Van Giang ha Hanoi nengasi ha kaba kile keren halor ki babun ki benta ki bebe ba ke jeng penyari ke jengi trelang hakikam ya dari ha pedeng kini ki ari batru halor ki mat ki bebe ba kini ka thang jong perthai bat ki bebe ru bat ka perthai stelum hagni ji kundu ki menteri dari ke India bat Vietnam kile soiru ek sekolah sutu jumut halor ka mutual logistic support ka Reserve Bank of India nim ka si klapan pau ya ngan ong biang ketu ka Reserve Bank of India nim ka si klapan kiu ya ka repo rate ka balong ka sut bakani ka bank ka bahalor tam jokar India ka shim na kiwe ki commercial bank ki ba shim pisa kaliang naka da sanpo kabalalong menta sao point kandai not nakashispa nakabajulong sao point sao not nakashispa ka RBI kale thu lupa ye ka jinglong jingman ha ka jingkyudor kaban point secondary point new nakashispa u gomna ka RBI lupen bna ba ka Monetary Policy Committee da kawi kasur kala minjur ban kenti no mardor ye kasur da sanpo BPS habakran nilor ke jingki dor ni he do ke RBI ulo ong ba ke jingki dor kala abanne bat om yari ya kan ri nak sispa ha ki kendai bena jung news na mang tengka bat ulo ong ba kari India kan sa shin ni kisin jam ban penhiare jingki dor syakathong balabu Hadin ke jungwan pai ke jong na kelempung jingelang jong ki menteri ki tenat puli puthi jokri India kata ke National Education Ministers Conference ke ba Arsilinter ke belalong ha Gandhinagar Gujarat menteri ke tenat puli puthi jong ke Meghalaya ubalak menremboy ulo ong ba ki jinge kren ha kate ke jingelang kilalong halor kumbu ba ki jela kari kinla ban kenti seprang ya ke puli puthi kabanye day bat ki thong jong ka National Education Policy bat ru halor ke jeng pendan kam ye ki bet jeng start science jong juk menta ha ki puli puthi shushu ni menteri le thuru ba ha ka ni jeng elang kabale dan benta kilai teri tharu halor ke jeng menteri kam ya ka National Education Policy arhajar arpho bat uong ba kini ki jeng tai kini rap ban penklan ye krukom ai jeng nang start akari ka National Education Policy arhajar arpho ka phai khamat katpang siki atli kimat kata ka skilling nejing hi kai pentibet ye ki sap hagi school bat ka digital kum ka National Digital Education Architecture bat ka National Educational Technology Forum ka State Women's Conference ka Bangkok ha Meghalaya kala long nim ka sngi ha State Convention Center ha Shillong ya kabla pli pada menteri ramba ka jalau konrat ke sangma haba ajing kan nak ni jingelang ka bede bat ki kenthei ka ba ka phang pedeng galong kershan bat rakhi menteri ramba ulo ong ba ka Sarkar Meghalaya ka simkhia kum ka benta ka ba kongsan ha ka ba ailat renti mar kumju ya baro menteri ramba ulo kren halor ki sinjam ba per bala sim da ka sarkar na ka benta ban pen ko bor ki kenthei ha ka liang ka yok ka kot bat hakaliang ka kerdan joki kenthei ke imlang salang hakani si menteri ramba ula pli pet ba ya ka jung menteri kam ya ka Early Childhood Development Mission bat la plat ru ya ka kot lung kedap ha ka ba la tho alor ka ni ka phang
Kajing cuma jong ni kelempong kelong ban rakhi pendan buram ye ki kenthai bat ban sei ye ki jing ye kren ki ban lam chakabit ka biang jong ki kenthai ki public sector bank kum shibenta ka jing rakhi ka azadi ka amrit mahotsav ning ka si gila penong ya kelempong ai jing tip halor ka jing ai ram ye ki pa ka balatim ka massive credit outreach program baro ki district jongkari India ki la pedang sobha ye ki nong kencho pisa ba ki patba salansar ki badan ye ki nu gi jingkli ha ka bede bat ki jing sakri ki bala ban yo ni ki bang bat ru ka bede bat ka jing pendrung kerteng ye ki ban yo mentoy ni ki skim sarkar ba pher ini ki program ki bala penong ha ki district jongkari ki lalong da ka jing trailang jong ki public sector bank bat ki state level bankers committee SLBC bat kathong jongki kalong bandra ye kajing rakhi ya ka akam sha baro ki benta jongkari da ka ji trailang bapura jong kinong tre bank kinong konsho pisa bat ki pat ba salon sa ye kini ki program la penlong ru ha keleng ki district jong kejela Meghalaya ha ka bala penlong ye ki limpong ajing tim halor kulu ban yo ram ne ki bank bat ru ka jing pendung kerteng ban yo mentoy ne ki skim sarkar kum ka Pradhan Mantri Jivan Jyoti Bima Yojana ne ka PMJJBY ka jing ai ki jing tip ki badan kam she ki nong konsho pisa bat ya ki jing ikai halor kum ban konsho bat penya ya la ka pisa bat ru halor ka jing itu ka badai biang ya ki kam babha balale de ki snat jong ki bang kani ka khubor kawan chapina ka All India Radio Shillong district magistrate ka Ribhoy district nong po ula penjari ya ka kendon iwi saw si RPC ka ba adong ki kali kiba ka jingkhya jong ki rengkat wa ka jingken kiba palat arpho metric ton banya nang bai ka jingking jong ka dam yam bat la manaru halor ka jingyat arkli ki kali ha ka juk kapor nalor ka ni ka jingking kiba ka jingkhya jong ki baro ar ka poi sa ka arpho metric ton la manaru ya ki kali ki baya nang ba ka jingking duar ksud bakin day ben kot ya ka saw pho metric ton ka jingkhya ya kini ki jing adong lale kum ka jing pentre kam ya ka hukum na ka sarkar ba ka ladan kam kerki ka jing adong ya ka jing ya ki kali ki bakhya nalor kini ki atli ki jingking kata ka jingking dam yam bat ka jingking duar ksud ya ka badai ben pentre kam no matur ka sarkar Meghalaya kelarai ben penbena pat ba ya ka wi ka jaka ka badan ha ka klau adong Bakmara Reserve Forest kum ka jaka ri tengka ya ki ti rakot ne ki pitje plant ya ka ni karai da ka sarkar lashim ha ka jingelang jong ka State Board for Wildlife ka ba la long hapo ka jing penya menteri rang ba ka jela u Conrad ke sangma kum u chairman habakren ni kinong bathai khubor u menteri ubri kmi ki kam klau jong ka jela u James PK sama u long ba ya ka ni jing terwa lawan ra ahmat ka State Board for Wildlife bat ka tanat Forest and Environment ka lashim ni karai ban penbena ya ka bi ka jaka ha ka klau Bakmara kum ka pitch plan sanctuary ban ri tengka yi senti rakot susu ni menteri lo penting ba kani ka board klarai ru ban penbenai ko bai ka benta jong ka cloud riat kwan ka bahab ha East Khasi Hills district kum ka bird sanctuary ni ka jakari tengkai ye kisim ha Assam menteri rang ba Himanta Biswa Sarma mentang sengi on penyar su ya ka knu menteri ka jong da ka ba penrung menteri su sa armut ki khmat mai ki ba kanthop ya ka Nandita Garlosa ka badang long MLA ka sin ka bedung kong e na ka seng BJP bat Ujayanta Mela Barwa ubalong political secretary jong menteri rang ba kaji yelang bam smai jo kini ki armut ki menteri thamai ka sarkar Assam kan long ha Guwahati ha ka port lai beje no phai singi unong ai khubor ko All India Radio thu bada ka jing penrung su sai kini ki armut ki dikhat jong ka kunhun menteri jong ka sarkar Assam kin long khat ringut na ka khat sangut ka wajulong hadin kini jing penyar ka kunhun menteri rang ba ula ru ban bati kam thamai ki ka to ka ningut ki menteri ka sarkar Assam po ka jing elam jo Himanta Biswa Sarma kum menteri rang ba dang sen kala rakhi ya ka jing dap sistem jong ka ha ka bor sen sha
Palat cis pak kendai pusau keluar sau kulai lak teli ki dawai tika COVID la depan ai hakari India kat dadu mentah hak nationwide vaccination drive. Kata nak kakoi kekiat joko sarkar India ka itu bapalat kat sau lak kendai pusau teli ki dawai tika la ai ning kesngi. Kajingken joko jungkot kinong pang COVID-19 hakari mentah kalong kendai pupra poin new an ka cis pak da kajingkot syu salai hajar lai spa sau kusan ngut kinong pang COVID ning kesngi. Nyawut kinong pang COVID lakla no ning kesngi hakari India. Hakoi pak kaliang Meghalaya kibri kibirang dan pedeng kejing pang COVID kilong tang iwe. Kibalakot na kini kejing pang Meghalaya kilong baro kendai pu arajar ars pak lai pulai ngut bat baro kibalaklat na kini kejing pang hagajela kat adu mentai kilong siajar san spa kendai pulai ngut. Kat tu ni ke kubor kelakut kebelawan Shapina ke Orange Radio Shalom.